Shubor nakashlem jong unongsan hima. Ka Nyotrep Youth Council Rat Nongtung Circle hapo gajingelam usamla Shampang Mashering u General Secretary haka Sautrik ubanai nailar arhajar aupun rio kalalet banjurep ya ka Maulas Nai PHC haka jingjurep ka HYC kalalap ba ka Maulas Nai PHC kamshum ladon doktor lakumba ars nem duna AA bat ka ambulance ru kamdon lalap ru baki duna ki staff nurse bat ki lab technician habakran chikla apathai kubor kinong ilam ke HYC kila kentu ka sarkar baka de ban shimkhian mardor ban pha ki doktor shakte ka PHC khnang ba ki than Maulas Nai baro ka we kan yo ekajing shakri bapura kinong pangru ki sham jingjar shisha baki doktor bat ki nos kimdan Nidawa na sarkar baka de ban pet ye ki jingduna ki nos ha Maulas Nai PHC loong ke HYC Segi jangka Sautrik kos arjar Andrew nak yang jingka seng HYC Rai Nongtung Circle harkat ki dukhat bat kato kanimot ki Rambasnam ni layo ban lejurep ya ka Maulas Nai PHC kabadan ni Maulas Nai alor kajing duna ki babun benta untuk hakabai day bat Dr. MBBS UMO in charge jong ketika Maulas Nai PHC menta lakumba arsnam duna e na du gajingmi I Dr. Dona anang na PHC Maulas Nai hadin jong kani amdon shu kiwe pat ki MO in charge ki bawan ban in charge hapo jong kani ka Maulas Nai PHC ki halor jong kani ka benta ni I ba kajing bomdon jong MO in charge ya kani ka Maulas Nai PHC kidon sibun kijing duko kijing duna kamtam hakabai de kijing kundu jing jong ki nongpang ni abanong ki wan sa PHC na kapta ban yo ya kijing sumar ndai nakadaw kijing bomdon jong UMO kapelong ya ki nongpang ba kinhap tenteng ki haban let phai terli hoj ngimla ban len I Dr. Ayush Ibayarap ya MO in charge idon ndai ni sumtu ka ka kam ka ba nakalyang I Ayush Doktor I Devanle ka ba kung san hi kolong ba kum ki pait nong shoshnam jong kane ka dong ka thai ni don kam hi ya u MO in charge jong kane ka Maulas Nai PHC na ka banta ban penbit penbiang ya ka jingdon kam jong ki pait nong shoshnam jong kane ka thang right nong tum hagju ka por ni I bat ni lap ro bat kidan sibun ki pait nong shoshnam ki bala Konsengau bat ujor segi kesen hakabai day bat kajing don kam jengki ya ki kot kisla kum ki bat certificate ki death certificate bat kiwe ki kot jing don kam namar kajing bom don jong MO in charge ki shem jing haga jaka ba ka kam jengki kan dep tang sisgi kala bampor na da kita yau da kitnai ki hab bandra ya ki kot kisla jengki shadu sha borbong CAC nata ki hab ruban like wat shadu sha DMHO sha civil hospital nangpo tang na idaw bomdon UMO in charge kani kala syam jinge sibun hakabai day bat ki pat nang sosnam bijongi kumta ni kumtu bat ni kerpat jor ya ka sarkar ba kale ban simkhya mardor hakabai day bat UMO in charge ba kadai ban phana wurwut ya ki doktor knang ba kadong katha jingi kan yo ya jing sakri ka pura hakjing lek jorip jingi menta kasi ngilap ru ba wat ki staff nurse ru ki duna hakte ka PHC kuntup ya ki GNM ANM bat kumjuru ya ki lab technician kumbangi sakhi bat ngitip lab technician don tang iwei teng ha ka jingbun kam imla shu ban pendep ya ka kam jungi wat ki nongpang ru ki syam jinge ha hakabai dei bat kane ka benta na kalyang jungi ka kunhun ni dawaru ya sarkar ba kadeban sengap bat kadeban pejru ya gajing duna jong staff nurse hoi kumba ngitip manusia kidan sangut kinos ki staff nurse agane ke PHC handrai hadin kato kane banai menta dang kato kane banai na kalyang ka sarkar kamtam na ka department ka badai kimi ya kane ka benta kila weng no kila deploy no ya iwe staff nurse I senior staff nurse ibadon hangne ha Maulas Nai PHC bat kila deploy no I syakawai ke jaka. Di haka jaka jong ita staff nurse iba kila deploy no syawai menta kalong teli. Menta la kato kane banai kane ka post kadang long teli.
mata ki staff nurse hane ki dan stang laingut kacem jing bhai ki na kamta ban penbit penbiang ya jing don kam jong ginong pang hapo jong ni PEC kamta ni kentu ya sarkar ba la in kin penpai no ya ite staff nurse sya ni PEC la ne ide ban thum thamai no mordor na kamta ban penbit penbiang ya kate jing don kam ka ba thli ka badan menta nila bro ba menta la dan sisnem ka ambulans hapo jong kene ka PEC kamdon syu kadon ka ambulans ka ba kidon mensua hendrai kane ka ambulans kala sniu no batat adu menta kate ka PEC kamdon ambulans hendrai ka syu yo no ka jingirap lamba ka jingdon jong ki ambulans jong ki ba emergency nong kum ka molos nai ka ambulans jong ka darbar nong molos nai jong ka kendeso bat ka sabuda jong ka border area lamba ka jing tai apat kini ki ambulans kala yo no jingirap ka tok ane kunta andrai ka bang seukhya kalong ba ka PEC hi nalade kamdon syu ya ka ambulans ka babha kumbalong mata kane ka ambulans jong ka molos nai PEC kala syu yang kongrang haju kumta hi kentu ya ka sarkar ya DMHO jong ka ribhoi ba ide ban phai khmat ban penbit penbiang ban aino da kiwei ki ambulans ki babha na ka mata bakan yo ban aya gijing syakri ba paka sya ki dong ka than ki jongi hakane por na kalyang jungi ka seng hadin ka jinglap ka jongi ya kine gijing duna ki babon hapo jogane ki PEC hoj menta ngitip ba kadamdon ka repairing hapo jogane ka molos nai PEC andrei ngimtip ba hato kata ka jingle jugi ya ka repairing kan cover up na ya kine gijing duna boro ki badan menta hoj yo lese ngimla manlen kum ka ki street light bat kiwe gijing don kam yo lese kala ban cover bat ni kerban ru balong ba kane ka repairing kan cover ya ki katok ne gijing don kam bat gijing ki ba kane ka PEC jingi ka kundu ti hakane ka por na kalyang jingi ka kunhun kane kadai kasin ka ban kong ka ba ginlai ban jurip hakane ka PEC na kamta ban pet ban khmi ya gijing duna gijong ka kanong kut tangkan ne hendai na kalyang jingi ka kunhun ngin sa syong perkhat bat ngin sa pha ya gijing tho sya i DMHO i badai pek jong kane ka molos nai PEC bat kumjuru lada kadon kam ngin hap bandai kundu wat ya minister badai pek ya kane ka health department te na kalyang jungi kaseng ngi saisin ngi da kerpat jore ka sarkar ba kadai ban phai khmat amde bakan su ino thli ya gijing duna ya gijing tko jong gijing trekam gujong ka ni kenturu ya kinong mi khmat nadu MDC MLA ba kamde ban sukut tanga hakitengam andai kidei ban da peniru da kikam ba kajinge jong pai ba kinyo ya gajing syakri ba paka